Giờ rồi try sạch xiết bát ngài của Levi Baro ha kerteng ke batiang tam ke jong uji su. Te ha ka ni ka video ngani thu khanai ka wei ka ji thu khana bat ngai ji kai pat sha ka jing em ka jong phi namar ki bapun bha ki bakla ban pan ki bakla ban duai te nama tata ka dau te teng ki yo ru kata ka jing yo ka jong ki kampan men toy te ngan hi kai ye phi halor ka ni ka jing thu khana bat ngai nang ni sha khmat ki jing duai ki jong phi ki ba phi pan kat long ka jing men toy ye phi lang baro te kata ka jing thu khana ka long ki don kita ki armut chi tengah bat kat tengah jong tau priu ka long ka pas nyodur hadu kata te tang bau tau lok jong ka pat u it hai ka la ka nyodur ru ka lok la jong ka kurim la jong te u it bet ka julong kum tahi ki priu ki ba shisha te kim da pet e ka dur ndre ki pet ya ka men sim te henre ha we ka si u ni priu kat ba udang le jing le kam sha jingai bat ule kendu ya we briu tau briu ulo ong me kwa ayu lada me kwa ke e lai tali ngan ai ha ka jing em ka jong me te uru ulo ong to an sapan ya kata tang bangan nempan mentang an sapan anda kala poi sieng an sapa pan ya ka kurim ka jonga te kom ta da ka jing men ula let pai sieng bat ha ba ula let pai sieng ulo ong ya ka kurim ka jong u ke me phi kwa ya ke ka pa phi kwa phin yo bet pan menta ka si phin se yo tang ba klem thu badan light li kita ki ba kan yo la da pan te henre ula shu ong gum ta bat garu kalapan mat kalapan ayu kata ka brio kala ong to pen loy ha ka brio ka ba brio ba om tan shu ba kham ba brio na lor janga marasin ong gum ta kata ka dur ka bas niu ka jong ka shu ja no bat kata ka dur khmat ka jong ka automatic ka shu long pesan ka ba brio hadu kata bat ha ba kala pet ya la di hayet kala yo I ya la di ba kalong ka ba brio hadu kata bat na mar ba kala sno sarong bun sin hi sin bala ba brio la sno sarong la kwa ba ka perthai ken yo I kata jing ba brio ka jong ka ba kala sedang man let yat kai she yo bat ha ba kala let yat kai she yo bat us em ru ula yo I ka ta ka jing ba brio jong kata ka brio bat ha por ki ba men shua us em la da umon ya kanu ka brio la da ude us em uba ubam dan buram la da ude badan buram to da le kom ta te henre us em ubam dan buram unut bet bat u la pha ban xiao ya ka bat ban wan ra sha ka yeng em bat ha balawan ra sha ka yeng em bat u la shim kurim ya ka ta ka brio bat uta u brio nama pu ik palat ya ka jong ka tengah ula dap da ka jing ngau si ha ba kala no ya u bat ka la hap ban de jong bat uta u em bat namar bu udon light li ki bu de ban pan ula pan no ya kata ka we bat ula ong ula pan na sa ka we bat ula ong to pen ka la shri no e ka lok ka jonga batang kum tahi kata ka dur bhabri ka shuja no ba kala long pat ka shri ti ha bala kala shri manu shu ban itnat don shu manu ban itnat pat la pha bret no e ka shabar bala bret no e ka shabar bat ma upat na mar ba u it e la ka jong ka tengah ula ong to pen long e ka tengah ka jonga kum ba ka long bat kala long piang kum ba ka long hi bat ke jing hi kai ka bangi yo nang ni kalong bangi bakla ban pan teng tengi pan ni ki rong phong jo kan ka perthai teng tengi pan ni ki bom long jing ka khu yang ni bat kata ka bangi pan kam pen men to yang ni namar kata ha bangi pan ke na uble to ngin nang ban pan ha ba phi pan nga kwa ban ong ye phi le se phin ong nga ha ka ni ka por tengan le kum no kong ngam nang bangan pan ti na mar bangan shep ting bangam nang bangan pan ka bahai nga bangan nai pan em kam dei kum ta han re kum ni ken phin du wai phin ong shumat phila pan ka no ka jing pan te ha ka ba kut phi ong try la da ka long ka mon ka jong me men ai te han re la da kam long pat ka mon ka jong me te wat nam ai yo le se ka jing pan ka jong a ka long ka ba bakla te han re la da ka long ka ba dei te ai nga te la da ka long ka bom dei pat wat nam ai ngai ngo yo play men ha kini shuwa ban wan ka ni ka lockdown mangi la ya duwai da ka ministry hi la ya duwai bangin yo chaka te ha po ni grim bangi pen long ka prayer to wa bangan yo pen duwai gi bri gi pang gi ba hitom bat ni la pan wai ka ta gi yeng wai ka ba kham rem hi ka yeng wai te ki ta gi bri gi klem ai ting ai ngu yo blay na man nga ong la da long ka mon chome ngin yo la da kam long ka mon ka chome ngin
yo tinga ai ngu yo ble bangi klem yo jin la dangi la yo ngin siu bai wai kum lu namat ka bai wai ka bangin siu kamut ngin yo bai da ka baki brio ki wan man tap donation bat lang bagi tu donation ni yo ban siu bai nong tre lang bagi tu donation ni yo bangin siu ya ka bai wai namar ngin pat don ka yeng la jong tinga ai ngu yo ble ba u ble u klem ai jin la da ula ai tingi la jinjar namar kata kam de yang ni ba ngin chu pan bet bat haba uble ai ru bangin dom bangin khnyum la da uble ai haba u shem sngo hai pi haba pi sngo tho pi em ka chi em ba pan sngo ba hai uble kamut uble udon ka plan ka ba ha na ka banta ka jok pi na mar ka ta haba ngi pan ngi de ban nang ban pan te la da ngim nang pat ban pan ngin ong pam ta ken ngin ong bala da balong ka mon ka jong me ha ka kerteng ka jong me ngin yo te da kam long ka mon ka jong me te om le trai te han re tang ye ka jing pang te kabamun ada hipan katate kadebet kamon ke jung ble bangin long ki pakoi bakia kom ye te ja jing pang te kamon ngin pan be ngin yai pan be kamon kam le han re la da ya de pat bat kiwi ki benta kamon ngi hap ban ong ya kamon ke jung ble namar kata gitu patu kalong yeng jong ki kala shudu le no ki klem yo namar kata don bon ha ki bri ki pan no ble ho ki yo hi tang ba kata ha ba ki yo ru kamon kam sa ten kata ka baki yo namar pale namar baki nang ban pan namar baki pan ni rong phong namar kata to ngin long ki banang bang pan tenga ya ki yo jing kur khu leng ba ka ni ka jing ye thu khana to ble yo ban kur khu yi philang ba ro ya ro itran